Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Ka Confederation of Meghalaya Social Organizations haka arp sauteri unaitung arja penrio. Kala yang bersya bakasri Cement Limited kan kini ya kecaka kebahan rius pa hektar tam bantai ya karkhana penmi dawilan ha ulum Serman haka snong Daistong East Gentle Hills District. Haka jing keran bigila pathai kubor chairman jong ka komso uba roy ku person ram. Ula ong bakum ka kenhun kan ya don hasenda jong kitra jaka ban ya khun nak benta ban penyo ya ka hok ka jong ki bat ka juk kupor ka komso kala dawa ya u menteri rang ba ka jila u konrat ki sangma ba un sim khia halor ka jik tho kawala IT di kitra snong ki ban shakta na ka project jong ka Shri Cement Limited. Haka bai dei ba ka public hearing ka ban long haka live poetry unaitung arja punrio ka komso kala benchat haki kenhun ki bai trelang ban persya bai lakalong kumnu ru kat bakinong rap trajaka kempat yo ya kahok. Atau sengi nak kalian dong ke komsu, nak kiseng ki badan ko kasi Gentle Hills, betul ke HYC, ke GNC unjur ke CORP, ngila pelong ya ke ngila khot yang ni kejeng lang ke perki, luar kawai ke bentang, kata kalong ke jingwan ra, kene ya kene ke cement plan unjur ke project nak bentang di yo motion, ang tiap po Daistong po ilaka Nonghari East Gentle Hills District. Kumbabaro ngila yoi lang bagi kubor ki fair bagi jingja ki fair hakini ki benai kula dap ba kani ke project kebodon hang tiap po kanong clear po East Gentle Hills District. Kalawan ra ya sibun ki kunuk kana kalawan ra ya kajing so ya fair pring ki para nong snong jong to snong kalawan ra kajing so ya fair pring ki ilaka ki bodon to dong kan nak bentabon wanra ya kani ke project how to snong Hoy kum ka kenhun ngimdon ka jing persya banwan ki development banwan ki kampen roy lakalong hapo East Gentia lakalong hapo West Gentia lakalong ha kanu gudu district jong kani rilum kasi Gentia ka jong ki ndrek ka bangi ngilong concern bat ka bangi sngo kadai ha kanu burukom ya ka jaka ka jongi kum ki try muluk la IT syakini ki company ki bahen kumban supentip ifi baro kani ka project ya ka bang Shri Cement kan pelong lah ni kan pendieng ketika jaka on IT ya jaka ka ba kumban rius pa tam hektar jong jaka jong ki try muluk na katukodong katha rius pa tam hektar ka jaka kam de ka jaka ka jaka ka babun ya ki umbam umdi ka jaka ka babun ya ki jaka rep ya ki baki nong syong snong jong katukodong katha ki rep ki penonkam ki besai lag jong ngayeng asem ki penang penstat lag jong ki kun ki kila em lomba ka jaka Tendre lembah kani kejingwan jong ni project. Ni sotu hot shisinpet lembah ki kot kisla lembah ki project report lembah ki environmental impact assessment lembah ki presentation ki bakani company ka ai kumba lembah kani kejingwan jong ni project kinong syong snong jong to ka jaka kinyo e kata kaspa kapo kinyo e kamay ka kaji ka joki kinom don jing duna shu hae ru. Ndrei hakini kisni hadin yang jong kunun ngilayo ya kajing tip lakalong nakitu kinong syong di badan tu kodong kathan kumjuru naki para noilam jong giseng di badan ha tu kodong kathan kabasyakta lumang ni project ni so tu ba kajing wanra ba kajing pelong ni project kamlong kabaya bet ya irenti baleng ong kata pilai ka public hearing kabla along hakini gimnai kabla dem kalau apa siya kajing ya kulmar wat para mangi para nong syong jong to kodong kathan para mangiki khot jong kajai kendero ti ngiyo jing tip bakadon ke public hearing ya ka ba kinsa khot man tulong kalai kuitri jong mataw banai nengkong yang sumban panpau ba ya kajing sngo diaw bat kajing sukendit ba kajing sisai ki public hearing hibun sin chat pelong shipho position nek mo shipho position nek kat adu bandada retang nam ta kani Shri Cement Limited ka public hearing la pelong pravajiment step Shaneng. Kau mot ba kadon AA shalendet ya ka bang imtip naman ngimdi gibor ki babu ya kapor ban pelong ni public hearing. Let's say kita gibor ki basyang to syuki ya ki babu ya kani kapor maki kitip khamaya kada ko bashalendet babalay labu prabaji Shaneng omsim labu kat pun kapor ko badaiban kaba julong ki public hearing deban bu sipo baji Shaneng. Kasoka kadiban penbet chwai kini kijing ut kijing nam jong kitrai jaka. Shwab pinlet cha public hearing
ban ai kata ka environmental clearance namang isutu ka public hearing kam don bentai I bekajing long try kata ka nama ka public hearing ka dehi nam ta ban ai ka environmental clearance himla ban ra ya ka kam mo ya ka kam ya ka ja put ya ka kam ya ka kam jing long try siya ka public hearing tika public hearing ni kumangilong ka nakaliang do kaseng ni IT haki hot tenak rekam gitu ni kepada nang tip nakaliang do samru kepada Joko Jantian National Council udan Port Giant Hills hikin kisutuk hamha ya ka situation kalong kumno la kalong ni em mengindet satu ka kumno benle ya kami IT haki bakin terlibat dengan kam kena bakini ki project ki bawan ki beladon lupa menta kapno ki ajing mentoy yau try mulu pala dangila ba umdan jing mentoy kan mentoy you kan ban wanra ini project ki bahaya bat lada shwa ban aila ru ban wanra ini project ki bahaya ni dei ru ban penting kena baka kam ngajam kajing yo nom kan dei ru yo try mulum om tangi tai company ki banaba ti kata kali kajing simrai nakaliang ngajong ipum ka komsu ka we galong ba ngi persyak jur ya kajing le don bor jong ni company ban kini ya ka jaka buta jong try jaka hak tu ka dong katan ka basyakta namane ka project jong Sri Cement ka baar ngi kwa ban keren ka basya sa sorkar bangi kum ka kanhun ngin don hasanda jong gini kita try jaka kajing kun ka jong ki na ka benta baking yo ya ka hop ka jong ki ka balai ni dawan ka sorkar lamba chief minister jong iru bode ban sim ya kajing kli ban sim kam halor ka tu kajing tho ya ka bakini try jaka kila de ban bu ha ban mi ka jong u ti abai dei bat kiwi benta kunu banyak chakmat yang ni kam nak liang dong komsu ngin sapet hadin galai kuwi trik ke ka baja ya kata public hearing bat ngin sa sim kiwi pat kirai ka penhun lagi don hata la ringi sim kam marwai kum ka seng ru ni pen pa na ka por ya ka jing le thurmur kham tam be jong ka GDC ban shu ai ki anosi shakman ki bawan pa long no kum shu ong wan pa ni la ai be ke anosi ti kani kan bu jing ma shibun ya ka khndo ba syam ka dongi ko dan kham tam be por rilum jantia ka por kala dei ba ka GDC kan chong perkhat kan penbet ya ka lenti ka jong ka balada kamle kumta kapor kala dei ru adi kinong song jong Giant Hills ki balong try khndo ba syap bakin perkhat alor ka ning benta namar ba pi ka khndo ba syap ki mar khndo ba lada ngila de ngila IT sya ki beriu ki manabar dak mo habangi IT le ya ka list ngitip bagi cement factory la ni factory bahe abagi simwai ki ong bagi simwai list ndega list ka jongki ka de ki post nam di ki spas nam tekat bandar pelat maki ban IT la ne ban 15 yang sya ilaka la ne siktrai umar po khno bodon show la de klong lut tekan mento yu sya ya khno bukan 15 ru di ngatrai kum ka GDC ka ba ong maka de ganong pet ya ka khndo ko siap ya dari tiga pastor nami ka ban perkhat bha ka banda bishar bha shwa ban ai ke no si ho ni pen pawe ke jing so diao bat ke jing so si ba ke jing so bitar ba bangi yo ya ki brief ki penyat ya ki de council ke jongi ki bong perkhat ya kalau we ki bong perkhat le si tangi ke jing yo nong jong council hakani ka por bongenta tang man yo e ka bay no si kila shuhun la ko on ban ai ke no si tinggi nak kalian untuk tenhun ngin bot dia yang gini ke bat ngin nang pet nang di syakmat ke kajing ai jing mut ke bangin ai cha kaji CDC kumju ki jang lawa ki bangin bo ahmad kanang ban peti kena bakani kajing ai pathar ki no ki kamdei bang teng nang di syakmat ta kajing yo nong jong no yo nong briu benapa abakut hi ya penyak para mangi dal ade ka puar ban kur ya spa ka pau kur no briu benapa teh tu ka sarkar ka jongi kampet si kani ke wala dana kita ki try kila thok wat shadow ko office yang chief minister ru ban kerpat ya udai ban lei ban penbet lani ban tersangi shwa ya kajing ya chakmat ya kajing project kat bom patla ban sia syai ban ya penbet ya kajing long try halor kani kajaka ti nakaliang jongi ko kendun ka kubur ka bagi kwa ban pha sa sarkar kalong basai ka we kalong ba phimdei ban ya chakmat ya kani kam tat hadu ban penbet bat ban penyo ya ka hok kham tam ye jongi try jaka jongi nongrep ki basyakta lomba kani project hot ni so thu bagi don kam ya development ring don kam rupat ban pet chwa ya ka ba kamya jongi brio lo jong tinak liang jong kendun hakani si ngilai rai ba ngin pen pau sa sarkar ngin sa don ka jing pen pau sa chief minister jongi bo udai ban le ban penbet ya kani kam kham tam ban penyo ya hok jongki ni kitrai jaka kumju lu jongki ni nongrep pamaki kinom yap lada kani project kaya chakmat ban
ban trikam ban habede ba ka public hearing ka banlong ha kalai puai trik jong mentau benai na kaliang ka jong ni kum ka kenhun hi ngi kum ke choice ngi don lagi jong ki tana trikam ki badon hang ti hapo Giant Hills district ngin IT haki ban penbet ban pet kalong kumno ka kam bat la don kam makin mi syakmat la nikin lung nang ru kata ngin sai penbet bat ki bat kumjuru na kaliang jong ka JNC ka ba don chati te kum ka kenhun hi kum ka komsu ngi penpau ning kong ya ka jing super syak ka bejun ba ki brio ki manama ki company ki manambar ki thumu banwan ban kini da ka bori ki jaka ki putar ki jong ya ka bana kaliang ka jong ngi nom la dan lele ru ban priang bat ngi kwa ban keren da ka basya syak sorka bahoy wat lada pila ban pelong ngi ka public hearing ban ai ke environmental clearance lada ki try jaka lada kinong rap kidon kami ka jengerap ka jongi hanunu ko po ka kanhun hi kan yang hasenda bakini kinong rap kan yang hasenda bakini try jaka nakabenta ban penyo ya ka hop ka jongki ya ka jinglong try ka jongki ya ka ni ka jaka bot ngimla ru khlam na penpa ya ka sorka banong ba banbu jingli sya ka sorka ngila don de ki totally ki cement factory ki badon hang tia po is jantia ngila don de ki totally ki cement factory ki badon let's say apo Meghalaya ka jongi ka jingkli golong kai ka jingyo nong yo try mudo ni shudu tang la ka jong ka jaka ngidu ya kali air ka bakhut ngidu ya ka ka bakhut ngidu ya ki klau ki petap ki jongi. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS. Our right, our future.